Sa sin pa ni ka por mentang adap da jing sungu yu blay ya ka bang yo pat ban kren sa sin nagaktin ke jong blay ban hikai nagaktin ke jong blay shafi but ngai khlay fi we baro ro ki ba la ya ap kerpang ha ni ka por ka bamenta ya pi ki nong snap na do men step pa ya pi hadu men taru pi ki ba angnot ban yo sngo ka tin jublay ki ba thrang tin jublay ngada sngo skun ji sha na ka menta jong fi pa ngada su e ji sha nam ta jong fi namar ba pi thrang ya ka tin ka jong blay tading ta ek e ka ba ngelap ya ek bang hikai ni tip ya ka ta ba kam shim la long ka baleno e pa ni ka por menta kwa ban hikai sapang gawi ka subject kabadan kam bah gini kisngi bagata galong ka jingiadei hapdeng kmie pa bat ya lagi jong ki khun ka jingiadei hapdeng kmie pa bat ya lagi jong ki khun kani ka subject kabadan kam hadu kata bahagini kisngi i baga perthai i kumba kala nang jot balai kalong kumta namar ka jingiadei hapdeng kmie pa bagi khun i kumba kala nang jingai tading tang nakadonut ka ba sngokhya donut ka ba sngo e fi ngai kai ni ka tin ka jong blay ni ka por ka ba menta tading tang habang puli ka tin jublay ngai go ka dekat pagada ka dei naga proverb ar ka ne dekat ba nriu ka ongom ni to hikai yu khna hagalenti ba udai ban lek ti onom kenria naka wat hapa ulatmen ka tin jublay ka ong to hikai yu khna hagalenti ba udai ban lek ti onam kenria naka wat haba ulatmen taka jinkali ka long hangani ka ski mano ban hikai ya utau khna ato kadai ki nong hikai ni ki Sunday school teachers ne ki taki nong hikai ki school ne kadai ki kmi ki khpana ban hikai la ki jong ki khon ki jong ki hakata ka lenti ba ki taki khon ki de ban lai fi kane de ka wai ka jinshisha mde ba ngapendram mi fi ki kmi ki khpa Henry nga kwa banong yung fi ba pi ki kmi ki pa am fi de ki jing aimen sim na ni ki inspiration ka ba crowd han na ka menta ki khon ki khti but de ma pi am aba pi le ya ka no ba ki khon ki bot ki perthu bot ya ka ta ka ba pi le ki perthu bot ya ka ta ka ba pi kai ka jing im ka jong pi ka ba man la sngi kum ki kmi ki pa ka de ka nuksa na mar kini ki khon ki study le ne ki pe kmi ya na pi ba ya ka e ka ba pi le kumta ken ki khon ro ki long tading ta ngaju ong ye kane ka wai bagat aga de ki jing sha maki lang brot ki pen kha ye ki lang brot bagade ka ta ka character jong pi ki kmi ki pa ka pen kha ro ye ka ta ka character ande ka ta ka jinglong jong ki ta ki khon ki jong fi leng ba ka jinglong jong pi ki kmi ki pa tading ta ngasno ka ni ka por ka mamta ban hi ka yo khna ndai ki noi ka school ka ta ka la ban long shi benta lani ki nongi kai Sunday school Henry ublay ula aya pi ki kmi ki pa ban long ki nongi kai ya ki khon ki kti ki jong pi ublay shim la ai khon ya ka Sunday school ublay shim la ai khon ya ka school bagi ju puli man la ka ski re ublay ai khon ya pi ki kmi ki pa bat ka dei ka benta jong ki kmi ki pa ban hi kai la jong ki khon hagalenti bautau khon lani ka ta ka khon baki dei ban let namar haba kila yo ya kata nadu dangret kinom kenria no nagata galenti wat haba ki kila temen bagata ka de ka jing sha ka ne ka ski ka bamanta ki de ki kmi ki khpa ki ban hikai henry ban hikai pat don kam ya ka jing tip tadeng ta la da ki kmi ki khpa kim don jing tip la da ki kmi ki khpa kim don jing shempang la da ki kmi ki khpa kim don ya kata ka baki kwa baki khon kin dan wanong kmi unti baki khon jang fi kin yo tading ta nga kwa banong ifi nakashispa am nga nget kendai po persen ka jinglong jong ki khon ki jong fi ka long bet naga e ka ba pi ki kmi ki pa pi pen i shaki khon ki jong fi tading ta hab hikai yo khna dagi ta ki kmi ki pa ki batip ki balayo pediang lani ki ba don yakata ka jingnang bat yakata ka jing start ban hikai ban hikai mola da ka de ka no ka college ne ka no ka school ki de ki no hikai ki bat bet ban hikai ya ki khna puli kalong kum chu ro ka de da ka khti ka bat bet jong ki kme ki pa ban hikai ki jong ki khon ki jong ki ban guide ki ban baki ki ya aga da ka lenti ka badai aga da ka lenti ka bat aga da ka lenti bahaba wat daulat men ro unung klet ya ka ta ka lenti tading ta ka ban ning kong e ka point ka ban ning kong e ka long kum ne de ma phi ki kme ki pa ki balong ki jing aimen sim ke inspiration naga menta ki khon ki khti ki jong fi ban lor ka point ke baning kong hang ta hinga kwa ban ong fi ba pi dei pat
ban long ki kmie ki khpa ki badap shisha dagata ka jingtip ki badap dagata ka jing shempang ki badap shisha daga bor ka jong ublei ya ka ba phila ban yalam ban hikai ki khun ki jong fi ho phila ban hikai ki bon na ka prathai hendring kwa ban ong ye fi ha ban hikai ning kong ki khun ki jong fi ya ka tien ka jong blei kum no bakin pule ka tien kum no bakin sung tho ya ka tien but dei ma phi ban hikai ya ka lenti ka jong try baki kin shapting you try bakin shakri you try no baki dangret bakin eat you try no dangret ban pesuk tho iki ka no bo jisu eat yaki tadeng ta dei ma phi ki kmi ki pam ban yalam yala ki jong ki khun ki thi ki jong phi dei ma phi ban pen em yala ki jong ki khun ki jong phi daga ba phi pen pediang yaki yang ni ka tien man la ka sngi ba kam tam ha bagi pediang ni ka tien bakin yo pediang sunan yo Jesus Christ ubalong ken unong pen em ba marmet jong ki khun ki thi ki jong phi tadeng ta ga point ga baar ka long hadu kat no le ne anda ha baki dap kan no snam don kam ban hikai ya lagi jong ki khun akwa ban ong fi kam don age limit kan mau ka ne ka wai ha ba fi kai ki khun phila ban hikai khun na du ka por ka bai khun i don ka kpo phia ban kran i tai khun na du ba i dang don ka kpo phi nga kwa ban ong fi phila ban so long weird ka tal ne phila ban so long so biet ya kata let's say kolong tu ke jingkran biet renga kwa ban ong fi ke sngi haba fi kai khun kam de do dala kha ri kai na do ka khpo kren na do ka khpo ka kmie ke de ban kran ukpa de ban kran ye de khlung i badan ka khpo kan ma khlung mdei tang ha ka bakin jado ri tai khlung i badan ha po ka khpo ila deiru i bakin jamin sim tadeng ta fim kren ye ka do ri fi kren ya ka ta ka min sim jong i tai khlung i badan ha ka khpo hikai ya ka tin ke jong blai kren ya ka tin ke jong blai nado balaseng ya i ya ka khpo tadeng ta kwa banong fi dwai ya i nado ba laseng ya ka khpo nado bala plong ya ka khpo pidon kam ban dwai pidon kam ban hikai pidon kam ban rwai ban yaro you try knang ba itai khon jong pi nado ka khpo jong pi in sung tho ya ki ek bakan jaman sim but kam tam e be in sung tho ya ki ek bedegi jong try tadeng ta andala kha kadon kam ban hikai bat ya hikai ye tai khon don kam ban penduai ki kam tam e ban penduai bakin pediang yu jisu nado baki kidang red kadai kata ke investment am ka ba kong santam kadai ba fin invest ki khon ki jong fi ya ka por ke jong fi ba finan kam ban ai ya ka tin ke jong blai na ka ban ta jong ki tadeng ta ka tin ke jong blai roma ka hikai ba yangi ki kme ki pa bat ka ongkom ne ka tin ke jong blai ka nong ban riu na ka shitish ki Ephesus long ban riu ki bun sing ni pule ba na ka ni long ban riu ni pha pule bi ki khon ki jong i tang na ka khot ka ban kong ka ba ong phi ki khon to ko ngo ila ki kmi ki pa u try na mar ka ne ka long ka ba dai ken bun sin ni pen pule ki khon tang na ka ne ka ban ta ba ngi kwa be ba ki khon kin ko ngo ya ki kmi ki pa Andre bun sin ni klet pat ban pule ka ne khot ka ba saw ka ba ong ru kom ni phiru ki pa tu wat ben bitar ya la ki khon Andre to sa pa ja ya ki ha ka jing kai bat ka jing sneng utrai hani ka ong kom no phi ru ki pa tu wat bitar la jong ki khon ben bitar kom no khpa la da im ka jing im ka balengkar ka jing im ka basakma ka jing im ka ba wan haying tang da ka ktien sang lani ki ktien ki ba ki bam sung tanat ban sngap lani ki ktien berngem ki ktien bersit wan da ka jing bu a wan da ka ta ka jing bam tip breu sho ye ka ta ka kmi jong ki ta ki khon bat pen i bor pen i shisha ye ka ta ka jing le kla ka jing le he haying asem fitip na bagi khon ki ritmen sim but om tang bagi ritmen sim ru ka pen bitar ye ki khon ki ong be up ngdala he ngin se pet kai bat phi let's say ki bo not let's say ki bo shun ki bitar shisha namar bala pen bitar da phi ukpa pada na preng jong fi ni ka por mentaro pi pen bitar hoi phi la kha ki khon ki tin ri fim ju smar fim ju pet phi le chene shatai bat fim ju plet jingmut hagi khon ki ti ki jong fi ka lok jong fi na ka long ying long sem na da dei nam ta ki wei o phi le bha Hanay nam ta ka ying am i kum phim parwa e te teng ka pen bitar ka lok jong fi ru haba ka lok jong fi ka pet ani na ka manta ki bahayeng ki bahasem na ka manta ki parlok parajor em i kum ba phikit khle plat nam ta jong ki Henry hayeng asem pat raja ke i kum ba phim dan ka khmat ban yu i teng i kum dan men siem ru ban snolem
pangalok ke pangi khon laki re ba pangi pi mare wet mo hayeng le se mo galok ka sat jan re pi la ka re don ba sat jan para marjan pi lek penya sat lang tagade kata da ka ne ki bakum kita ki jingjal se ki baret ki bapin bitar galok bapin bitar ro adi ki khon ki jong fi tading ta ka babel ka ong hang ne ka ong pi ki pawat pin bitar le jong ki khon ki jong fi tading ta ku mukpa pi hap ban shem ye ka jing kle apa pi lapan khai ki khon fi dei ma pi ban hikai fi dei ma ki ban besa dei ma pi sha ban pendap ye ka jing don kam ka baken jado ki jing don kam ki baken jamin sim tading ta nge uble lo ai ki ikhtiar ka bor ukpa pada ba ukpa ubet yam ki khon em kin bet ukpa de shau ta nong ai min sim nong ai but ba dei ma ukai unong yalam ya ki khon tading ta la ukpa ja lenti ka yeng ka ja lenti aku abang ni figini ki singi menta ima si shai kini ki khon rit ki jongi ima si shai kini ki khon ki bedang ke samla ima tada ima si sha badeng ta lada ki kmi ki kpa kim pet lada ki kmi ki kpa kim hikai wano hikai khon fi ndala he wano hikai fi ndo khon ula rangba henre hikai ya utau khulung le ne ya ga khon le ta khon ong pi na do menne na do khpo jong phi hikai nado ke po jong menta idang rit la kharo piong impat su thu menta sei kai kamadian pihak banikai nado ke po bat ala kharo pihak banikai phim dei ban ap hado mandala he namar hado bandala he pi ap mandala he am layo ke perthai ti ki tagade kata pihak ban penio yau jisu nado baki dang rit nado ke por baki empat su thu pihak ban ai yau jisu tadeng ta kwa ban ong fi ha ke ne ke sngi haba pi kha khon ru ken ma fi haban pen kantang ye da ki khon show try ka babel ka ong ye kata na ka sam ka bishis pa pu nyo ka ong ba ki khon ki long ka jingyo kan ti jong try ta ding ta ken ma ba ki khon ki long ka jingyo kan ti jong try tongan pule ka ni ka por ka ong ni ka kthien ka jong ble ha kmi ki khon ki long ka jingyo kan ti u try bo so jong ka kpo u long ka bainong tadeng ta habo tra yo ganti ki khon jong pi na do badang ret kamu so jong ka khpo mu ki khon jong pi kin long ka bainong ya fi kin long ka jingkur khu ya fi om ba kin long ka jingban khia om ba kin long kita ki khon ki bapen kthang ki bapen sosi tadeng ta kwa ban ong fi ta ki sneo ki khon jong fi ta ki jot ki khon jong fi wanum kno ki no kai Sunday school ne wanum kno ro ya kita kino hikai jongga school wanum keno iki paralok wanum keno eno fi hap ban keno shwa yalade kadai kata ka baneng kong ko abanong fi kum kikmi kikpa pi ban pediang yu jisu pi hap ban yo jisu pi hap ban tip ya kan ka ktien anda fila dap ka ktien pila ban sam ya kan ka ktien pila ban ai ya kan ka ktien shaki khon kikti gi jong fi ban sneng yo tau khon ban pen I yo khon ya ta kalenti ka ba unya ba anda bula temen ro unam klet ya kata ba undala temen ro undala yo khon ma uru un hikai lang ya ka jo ka ji kai ya ka ei ka ba ma pi kikme kikpa pi kai bang akwa abanong fi kan ka sngi menta kalong ka ba mal ada pi ken sting tadeng ta wanom shupa iki khon cha jeseng ki khon let jeseng kam de ya pi ban shupa iki khon en rei ma pi kumukpa ba ka kmi yalam iki khon cha jeseng yalam iki sha ka jing shikri yalam iki sha kita ki jing mani blai kanang wakin long million nado ba ki dang rit ban it ban shikri utrai Lada piong ni kriat tan ni di dang ret tan yo biong kli pin pemlien kom ta ki kon spi tangkat no ki la jaito tangkat no ki nom kwa shum le jeseng tangkat no em ki la pois ka perthai kan yo nyat ye ki am la kot ka chaka ba kin long ka bainong mo yo pi kin long ban ka jing ban khia ya pi tadeng ta kwa ban ong fi wanum sngap tan ru iki kon hagaba ki don ban complain ya no kwa ban ong fi teng anda kila kham he em kila dang ban complain ki no hikai ban complain ye ki breu ki paramarjan kwa ban ong fi kata ka dei ka karakter ka basniu ba ban complain ye ki wai tadeng ta fi ki mi ki pa ban duai yom ni complaining spirit ro lada ki kon jong fi ki don ni ka bakom kita tadeng ta kwa ban ong fi kita ki di hadien ren dal abet shana do neng kong te pila ban ai ki khon ki jong fi na do dang ret na do ka khpo ja ka kmi pila duai la pen kan tangi tai khon utrai bon yo kan ti ki am la sup plat unda ki la he tadeng ta ka perthai ka nom yo ki nga guarantee fi ka perthai ka nom yo ki tadeng ta la fi kwa ban yo ki khon ki ba penhon ya ka do not ki jong fi kum ki kmi ki pa fi de penhon shama pi ki kmi ki pa yo pa ba baneng
Tadeng ta lada pi long ki khun ki ba ko ngo sneng yu pa ba beneng ki khun jong pir ki long ki ba ko sneng ya pi. Lada pi jengai no pa ba beneng ki khun jong pir ki la jengai. Tadeng ta kan no mentoi su ya pi endala dir ka por. Tadeng ta ka judon ka jingong ba pi hak ban pen kedor ya unar kat ba udang sao. Anda bo tau nar la dai ta pin pen kedor un sakedia. Rekat banang sao kat ba kapor kadang biang kat ba kidang red kat ba kidang lung pi pen paya ki shikalanti ke jong try. Padeng ta kwa ban ong fi ke ne singi ke mamenta balai bi ki khna ki jot ado kat ne. I baka don tangka wai ka problem baki kmi ki pagi jengai no blai baki kmi ki paim kim tip ya ka ktien ke jong blai ka berti ke bathli ka nomla ben pendap ka berti ke bathli la ki kmi ki pa ki long ki bathli ki nomla ben pendap ki khon ki bathli dei tang ka berti ke bala dap ka bala ben phliu syarata ka berti ka bathli ta dei tal ra phi ki kmi ki pa fi long ki badap da ka ktien ke jong blai fi dap shi shadow men sim ba ko jong blai fi don yu chi su ba yu men sim jong blai ha ga donot ke jong fi la ben leo ya kata segi kon ki batli ki jong pi kir kin yo alang kir kin yo adap kin yo shlei da kata ken ki jong blai jong ka prthai ki jong blai banga kwa an pule ke ne ke por seng ne ke khot ke ba khat do ba kata ke ne ka proverb ke ba arpho ya ke banga la ju pule ne ka por ke ne ke khot ke ba nyau ka ong u briu ba hok ba ya ala ke jingbet suk ki kon jong u hadin jong u briu te u ba hok a righteous man Ubayat ya ke jingbet, ubabet ya ke lenti ke jung ubat ublay. Bat ki brio, ki khon jong u kin long ki basuk hadin jong u. Long bless yi ki khon jong tau brio. Ubrio bahok, uba eat you try, uba yo ke jing hok now Jesus Christ. Uba yo si shai ya ke ta ka bor. But ubayat ya ke jingbet jing im ke jong u. Uba hok ubayat ya ke jingbet ki khon em kin long ki khon ki bala ker ko fi ken riang ke jing im ke jong fi. Ki khon kin ken riang. Ki khon kin buat ka karakter ke jong fi tanga kwa banong fi the ding ta phi the greatest inspiration dei ma phi ban hikai ye ki khon ki jong fi dei pin I khon ka ne ka long kom ne ka ne ka long kom ta dei ma phi ban hikai ki na do ba ki dang red the ding ta ba utrai upen em ye fi nga ngai ba ka yeng ke jong fi ru kan long si sa ka yeng ka basuk ka ba kemen mar ba ka don ke jing pen em ma ka ta ka yeng astunat ujo shau ong ma nga ba ka yeng jonga ngin shakri yutrai u Joshua udah tip tikenai negawai baka tengah ke jong baki khon ke jong ki dei ki ba it yutrai u tip tikena baki ni ki dei si shaki bri ku le pediang yutrai tadei ta daga jing so shlo ruang manga baka yeng jonga ngin shakri yutrai wong to jet pi ne gas ngi ya no bin shakri ya ki wei wong ya no bin shakri ringa ngam tip pi jet no ringa baka yeng jonga ngin shakri yutrai tadei ta kwa benong fi ne gas ngi mamenta Pila mendan ki khon ro mo ki balong kum ki khon sorong auria. Ngasna berkat inu kupa. Unu kupa em abo unu khon wala pet na yeng te. Unu kupa m khon kemar jeng bot uklam susi uklam kuslai ro. Hendrai u up inu khon ba unon pai. Boleh fte u up. Namar u tip yang ne kwai bula dap bet ya ka khtin ke jong blai. Unu khon la dap yo iki ji kai baro. Dalau jengai kan no ka noru un sakan ma u ke singi. Onda habau layat jengai no blai. Andre onda habula dep don ya kata ka foundation habau kupau la dep sing ha kata ka donut ke jong ha kata u khon jong u tau ken mau ye ke bu kupau ula hikai ke bu kupau la pni onda bula jengai ma kana no kupa un ken mau ban wan pai biang shala ka jong ka yeng tade in tau kupa jong khon strong auria u klem kuslai lo jong khon jo wa ba ado ban wan pai bu tip un son pai namar u tip ya ka jinglong jong tau khon namar u tip ba ula yo pediang ya blai bun kimi kpa kim nang yo thia ki khuslai khun ja tang riwa ji jan miet la khuslai sei ki khon ki don la phone ka leng balai namar ba phi dang arta tien ki khon ki jong fi pim pat chania ki khon ki jong fi ka daw long ba phi tep ni ki khon em empat itikena namar balai phi tep ba ki khon kim pat yo yu trai na la vi la tep tikena ba ki khon ki yo trai nang ret am pim khuslai pim parwar ki le chai Step ba ki kinum le ikanu kanu basneu amar ki don yu men sema khoi haga ji im ga jong ki tane ka pon ka kwa bandwai nam ta jong fi ki kimi ki kpa kum jor nam ta jong fi ki khon gen tingin ya dwai haga ni ka por ka bamanta trying ai ngo imega ni ka por ka ba kodor ngayo ban hikai ni ki khon jomel lamba ka ni ka ktien ka ba im ka ktien ka ba don bor try ki kimi ki kpa ki long shi sha ki nong I men sim amar try leng ba jong ki khon ki bot ya ka nuksa ga jong ki
ai bor ki mi pa bakin long ki bariu blai ki ba wat ik kmat ki jom ki ba kala ka ba mut shisha ba trying a tip ya gane ka way habaki la kala mut habaki dani umen sim jome ki khon kin ya ka jing bet ki khon kin ya ko ka kalenti ki jome ki khon shisha ko trakin long ki bala kerku na ka benta ka long yeng ka long sem o bakin long sha ka ta ka bainong ka ta ka jing ban khia dua inga kerku ifi ki kme ki pa habi ka ngo yu pa ba beneng ki khon jong fir kin ka ngo ya phi o nga dua inga kerku ifi ha ka trai ka ta ka yo ka kot na dong shadong ki jing psa ka jong phi ka bakan jado ki khon ba ka jing psa ka jong phi ka bakan jaman sim ya ki khon ban psa ban pja ki ha ka lenti jong trai ban hi kai ka lenti ki jong play ban hi kai ki an ki jong ban hi kai ka tin ki jong dua inga ka kerku pin yo ita ka bor na mata ka singi kanang ba ka jing im jong phi kan long ka basok kanang ba ka jing im jong phi mi ki pa kan long ka bala kerku dua inga kerku ifi pin pa shu blai ban IT ba ki khon jong phi kin long shisha ki ba dap do mun sim ki ba riu blai ki ba ship tieng yu blai dua inga kerku ye long sem jong phi baro ha ka ne ka singi ha ka kertengu jisu nong penem amen ba amen amen tuan kerku ifi ha in sikin do biang la shai ka singi ha ka wai pat ka khubor sta blame ta ka boram chu